Ka Meghalaya ka dei ban shim ïa ka jingbahkhlieh ban peit ïa ki jingdonkam jong i nadong hadong. Te ka rai ka jong ka GB ka long kumne. Ba ïa ka jingshong hangne ha madan Malki ka jong i kan ym pjah, kan ym thanda noh tang namar ba i la leit i chairman sha hospital. Ïa ka bynta kaba khraw bad nga ngeit ba ka dei katkum ka mon ka jong U Blei. Ba ïa ka jingshah jingit kaba khlem buh por yn bteng noh da ma nga kum u Secretary General. Ki long kmie, ki long kpa, ki para samla, ki hep ki barit, kiba don ha kane ka por. Kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai. Kynmaw bad pan U Blei ban nang ai bor ïa ngi. Ba ngin nang lah ban bteng ïa kane ka jingshah jingit. Tad haduh ba ka sorkar jylla Meghalaya, ka cabinet kaba shong hangtei hapoh Secretariat kan khlem noh shisyndon hi.